Shubor nakaslem jong unong san hima. Sini Hikmat Sekretarian. Kajingwan jong ihang ni barok kaitai da kadan da kamastim ka badap da kajing sokhia ka sipun. Namar babali yung bak sarkar kale lendet namar bak klem petai ka ya ka hok. Ya kajing sisya namar ba katkum ka meeting ka bangila rai ha ka meeting namar ba ni phak sange ya katu berupa ma jong ka license ru namar ba henry namar kamdai ka babiang namar bina do nongkong kisngi ru ngila dawa hiru ya ka sarkar ba ka license hi kan long bet ka ba khuj ka ba hok bat ka ba nongkong hi ban yo ya license ki ba dai bet kini kini halaya namar ka batam nang ta pa de ya ki bam dai mi halaya ru kidai ki bala rim kira la dai bet ki ba la dai ki nong som snong hang ni kituru kidai kadoni ka hok ki ban yo henry ka sarkar pada ka mempersngap ya kata bat ka kawairu kadai ka jingmi ka jingya kelumar bat ngi menin ba ka jingwan jongki lalong kum kading kamdai syo ka karpamwan jongki kadai ka bakala temu ban ya penbet bat ngi ka jingwan jongki namar ba maki hi ki thau ya ka jing kelumar mendai bengi thau mangi namar nilai gambang nado nong kong kisngiru namar ba dadan kanu meeting ni ada ka siti ban ngi tho da ka siti ngim dia keren mar khmat bat da ka tin mo henry maki pada kisu hela da ka tu ka mai ka siti ngim yo ya ka ba kinwan le jurbor menin bat ka jingle jurbor jong ki menin em ka tu ka dei ka long bi an kam dei so namar maki ki banang ki paspat em ki klam pentrai hak ya ka tu ka an andai kala long bi ai namar ba ki jing kene jurbor ya ka mar ka mata jong ki jongno dei ka kalong bi ai namar henry ki pun ki long kemi ki bakelon bat ki ba suwan ki dei ki badan like seni henry ki wan ma ki klam keli ban ong ne bani like sen ki suwan bet chustot ir to kamar henry nang to ikelon itu ikong bat dala kelon tu ikong pada ka idani magistrate idai ka kerteng ngam datip idai jan nong klau idai jan majau han rei i ong kumna na ra bat briu ra bat dia lada kaya mensau kaya dep ketur kolong bian balai ka daga banang ka bastan balai ka keren kum tu balai banong ra bat dia ra ban briu lada ka mensau ka madia dep kadai ka tu adai kolong bian sana mar kadai ka kentai maka kadai kentai itu ikong idai kentai kadai ka pop empat kalong ka baik ki lembut nanti ya ka anjing terkomle jadi dan rei namar to kam nilai namar kajing biet jong kamu namar ba ka klem pet ya ka rol ya ka an kala culong wan jong siet kat nalor na kaliang ka municipal ro karpaman jong ki kum tu kawan kum kading kamut katur kadai kalong dian mar ki lembut nanti ya ka an nilai ki babi tang bahan rei ngitip ya ka an kumno kaan ke penteri kam penteri maki pada kedai ke bastat penteri ya kaan kim mutip mar katu ka jingle jong ki meninem kedai ka bang ngimam sultanan dan nado basdang ni mar ngalai ka mambar ka TBC ngam jupat hiro ka meeting bat ka ka bengi yarai ka TBC ro katu ki klem penmi mirai mentanang ta maki pada ki pha syakut da ka bathok da ka bajle da ka bambek katu ka kajing ya rajo ngi ya ka meeting namar ba kin penmi kelumar ya ka khantam ya ka kalaiken namar hooj ngetip namar ba kajing ya penbet jongi hi isu tenat ya ka sarkar la ka ai ka jaka ka babiang nilai no plak nilai ka er hong itu men Okay, kajing wan juk piang dia pada kai ka bopikwa. ni wan hang ni namar bangi dawa ya ka hok namar kum warban minister dei udai ban pek bangi dawa ya ka hok lada khot ban ya keren yang ngiru ngilek ban ya keren batu badal da khot ru man kasni wan hang ni yang man kasni namar beliau ngi kwa ban ya bet mar menin ngilaya phone ya kan sen ni phone umum sempit ya ka phone andrai ma uhi bau ai ya kan nambar phone ka bau ong kum ni dapidan kam ha kanu ka por phone ya nga andrai menin ngi don kam ha yu beliau pik ya ka phone beliau ting tang bacukran da ka phone ru namar kajing jelab jong ki long la pau ka dei ka ba la long ka dei ki babi namar beliau ma uhi ba unumbar phone ru ai ma uhi lada pidon kam ha kanu ka por phone menin ngi don kam bale sim ya ka phone bangi phone namar ngi kwa ya gane namar ban pensange chisendon ya gane kur pamle
KPN jong ke municipal. Namar bani kwa ro bagi dai kin khot ya ke meeting mar agensi yang ni. Jong kan ka tahu banding TBC. Di kwa ya tiba kin khot kerke yang ni namar bangin hak. Ngin ya penbeken. Namar ba kumno kar pam ya nanti jong ki menta. Asni bat menta. Ni hapnya raya menta. Dapat gila aku. Kumba piong menene piong ba kidon kita ki nong Megalia bat ki Bamdei ki nong Megalia tapi lapan bata yang kita kajing pat katno tegi ki pat ki jaben rio. Kata tembak namar lada ka sorkar kan ya ban aya gila sendai. Hangta kan ban tip uno badai namar ngiteng ngim tip. Namar ubiang pat ubiang tlangi ngim tip. Lada ka sorkar hi kan ya kum mangyong mangi badai hok Meghalaya unyo ubam dai hok ndai ban yo. Dan dala dep sam ya kata kinjat kan sirawan syek. Kinu ke badan kinu ke bamdan. Kahang talong kalong ka babek em. Dan namar ngancu angai pi bangat kata em ngamla ban batai namar ba. Ada kelima ngaki dan namdan, kemang itu yang ngaki dan namdan. Dan namar kani long ka anjen ya kata anjen putri kam sisya deh. Kakwa ya ka jingbaha jingmiat. Mangi ginong song senong. Kekamut kan ya kata ka anjen bakini ayah kata kelaksen. Badai hok nong Meghalaya unyo, bamdai hok nong unyo. Kamut hentagan mentip banteng.